Ka Delimitation Committee JHADC kan penlong ka jipersong pajba halor ka jimpen bet mai yagi constituency. Kani ka long kat kumbalabu ha ka shiti na ka District Council Affairs Department bala thaw ha ka arpo tarik no pra arajar arpulai ba ka jimpersong pajba katemu ban lumjing tip na kinong shong shnong bat ki pajba. Kani ka Delimitation Committee kan ailat ki pajba ban yashim benta ban ajimut halor ka Delimitation of Constituency of JHADC. Ka jingalang ka baningkong kan long hak amlarem haka pratarik naitung has im jingsu parish hall West Giant Hills District haka khatway bejemin stamp. Ki constituency ki bakentup ki long ka war east war west but war central. Ka jingalang ka baar kan long ha jawai haka khandai tarik naitung ha district library jawai West Giant Hills District haka khatway bejemin stamp. Ki constituency ki kentup amwi kli tershi mukla umulong modemai nongkro waya jer kendong modab umladang menso nongjengi mensengat khanduli shiliang mentang namdong barato mukro motersya sapai sa sniang mokayau raliang shangpung jowai north jowai central jowai south. Ka jingalang ka balai kan long ha kli riat ha ka khatway trik naitung arhajar arpusau ha kli riat West Community Hall East Giant Hills District ha ka khatway bejemen step. Ki constituency ki bakentum mutlong sok kempor tuber musniang rangan rembai kli riat sutnga narwan sutnga nongkli sumer saipung nongkli narpu batbatau la kadong.